Kasang Hinjau Tribute Council kelai daka open letter lani daka citi pat ba syau menteri rang ba ka jela haga bedai ba ka report ka belami lembak ka CAG ba ka jela makhlea kala ban poi syak ka jela ka baket ram. Lengba jong ni ka open letter nak kaleng jong kaseng ka kwa ban wara ki kat tu ka ni kimat. Hakmat jong menteri rang ba ka jela ba kam juru ak sarkar hi barok away. Hadin ba ka UI ba menteri rang ba ulah kentai jaga jengmi ka report jong ka CAG. Nak ka ba ong ba baro kiram ki belasim kim di setia kiram lagi don ru ki belawan harukom jong ka gran. Haga juga por kaseng ka ong ru ba ka don hapnang ka jong umdum ka bakhrau. Lakin nge ya ka jong ong jong umti rang ba ka jela hadu usam ajar alfufra kan po syakata ka $10 billion ekonomi lan ka yok ka kot ka ban kot syaka $10 billion. Ingin nge ba ka jela hakan ikisnam ka banwan kan ngat ka jong kitram. Amar kadul menta ka jong kitram do ka jela mekhya kalong kumba khasan hajar klur. Wala daw menteri rang ba bat ki office katrat finance kila kentai ia kan dikajing mi report na ka CAG hendrai kum kinam sosong jaka jela pat kidon hok ban bu kajing keli ba kajing pensyai kadaw kolong bakat kum ka report jang ka CAG kami klia ka shimlun na kita ki open market hadu cutway hajar aspa prapusan point san folklore tengka nata ki financial institution karam ka bashim kolong siajar laispa sab khondai pon saw klur tengka mat kumjuru pan karsyam arajar ar tengka pon san prapisa kalun kabla lupa da sarkar pedeng hatu kamde ka jing shisha bakiram ki bashim kidei bana ban siupan la kalong ki ban sud ne ki ban sud la kalong kumnil nam la ban siu yakin dikiram hakapor ka biang kai ka ban jare ka ban mi na ka jing shimram kabar ka bakaseng kalabu jing keli kalong ba amla ban shimram kham da bu benda kumta ka jing keli ka bami na ka seng kalong kai ka bakasokar kalabu benda ha ka bakashim yakin dikilun kini kilun na dikirang kiblashim gidei nam ta ka ai kabalai pan na kalyang jo ka seng kalong bakalai bakasokar jela habun sing ke jupunan kam ya ka pisa na ka benta ki babun ki program ki bambi pisa satya kom ki festival ta ka jing thung yaki bun ki kam chairman ki babun ki tanat kam jaga sarkar ki consultant ki bak kini ki jing thung kim dan satya kini jing mi shuru nakalang jang seng kala ong bakali ya ka jing kidor hakalang jang ki project ki bafer kum ka sobe ki scheme ka jing sna ya ka legislative assembly nek de do wato an jang ka jella bat kiwe pat nakaram ka balshim da ka sokar jella la panan kam da kam ta kini ki jing tai ki bam dan satya kini ki jing mi kai ka banja ya ka jela pat adam la ban siu ya kini kiram ne kai ka baka sokar jela kan pensisha ne kan pengsan ya kan jing shimram na kam ta kini ki project bat kini ki jing siu segi bri ki wal chuthung kom ki chairman bagi consultant ka basaw pat ka seng kala ong bakala lengba jong ka CAG kala lam baga jela mekhlia kam shimla la satya banlum yiki khajna na kalong ki tax ki cess ki royalty ki fees bat ki wei amtang na kita trikam sokan rewat na kibri shimat ru kibri man siu ya kindi kiram susu ka seng kalam bakala iru baka sokar jalla kala plate no ya ka jing siu khajana yaki katukan ngut kibriu bat kumjur yaki company kom ka vat la plate no ban siu ki petrol pump nangta ki bill light na ki FC bill na ki factory long ka balengo bah ka jalla mekhlia ka kitram ka dia kan ni ka sokar pat kadang ainlat yaki bri shimat yaki company baginam siu satya yakini ki khajana ni ki jing siu bagdi ban siu shaka sarkar usu na kalyang ka seng ka ong lai iru namba ka CAG report bagi public undertakings bagi corporation ki blalong kum kita ki ba bam hati ket kulai na kalyang ka seng la pan paw jing sokhya rada ya karam la panakam da ka banda ke kum kineru kai ka banja ya ka jala ka ba khadu e ka ba ka seng kala pan paw ba kladon ka jing dawa naduk ni kisam ki bladap ban phia no ya ka jala me khlia la ni ka jing dawa ban yo no la ka jong ka jala na ka mata ka than ka hills ada ja ka bawan ka bakum ka ni ka jing phia ya ka jala me khlia apring ka khasi jantia bat ka garu manupat ban siu ka karam ka blashim na do menta atom de ban siu kata ka state ka bari ka paran bari na ni ka balong try ha ka balong jong ka jala me khlia kata ka khasi jantia
kum ta kan long ka shibun ya ka jalan mekhlia baka nyai lamba jo kini kiram bat nak leng jo ka seng kadawa baka sokar kadiban pensha yaki paj ba akabri baka ni ga jing shimram ba kamjuru ka jing kitram jong ka sarkar mekhlia haduk mentah